तो फिलहाल बन छू के एक पेलोंग फिर बा फिंजित एक निका सेंग NPP Ye nado menengkong ngaladon kata kejing UI badai tang ni ka parti ka baseng ka basdang na migela bar ngaliu idu pa bagani ka parti ka salong ka we ni ki parti ki ban kiu shapkhang khamta ma ka jela migela bat hak phang shati lami jogar India bar ka pelong yang aban jiet yang ni ka parti ka long hadin mangala pej binia ya ki jingthu jogar parti ki objective jogar parti ki ideology jogar parti kalong baban ya dak pang ya ka jinglong rit pai chung ki jaj benriu ki badon kham tam pe phang shati lam ingi jung ki India bat ki badon apa ki India ka jungi ni badon kam ka wei pat ka parti na megla ka ba khlan bo ka bala ban kren ye soka India ka bala ban perskau soka India ban yo ya ka jingya da ka pakang kumbangi yo ba sikata kata ga dika paka penlong ya ka bagan jid ka parti pi wat laus nem aja khat pra kampadon ka parti organization halong stain henry nga UI ba tang nakadaw ku candidate nakadaw ki ideology ki jingtemu jong ka parti ka penlong ya ki pajba ban shania ha ka jing yalam jong ka parti cũng lebih berkhabar di pajak gini haban jid lebih yang negara penting pemerintah kan lebih ya kata tengah skam ba wat ausnem aja katra ha ipoi balengkot ngi klem la ban poi ha ka wei pa ka snong ngi klem la ban poi ha ka wei pa ka dong mentang ira tekam sansnem bat ki pajba gilu I ya ki jing trekam jong aku memeli bat jong ka soka NPP pa ka jela megila pagi egi ba jujia ki jia ki wanlong lani kan ka roi ka par development ki national highway la banong ka wei ka ban yat na nong stoin sha rambrai sha kauti ka wei ka ban yat na nong stoin sha nonglwai sha wakaji ka ban pniasno bat ka Bangladesh ka wei pat ka ban yat na nong stoin sha mai par ki wei pat ki surak haman ki dong ki skim ki baphe ngila pasang ban penpoi sha ki snong sha ki nong snong jong ka nong stoin assembly kursi ka jingi ba nama hadu menengkong ba ngasai ong ita ka kantin ba ka kam kan kham jam ban ya ka ktin ta kamut ki kam jungi mta gila peni ka shong hopai ba ban pakat hagi dik sigi sama isibun ki jingi thok pa sha nga nama bang ada sitting mele henai ngo ong yepi ha bang ki trekam sibun ki jing kren om ba barok ki kren ngathai la ban long 0.1% ki ba kren henai bu bon balang UUI ya ka jing trekam jong aku memele UUI ka jing trekam jo ka soka NPP pa ka jela UUI ya ka jing la jo ki noilam ki nokit kam jo ka parti NPP apa ka nongse assembly kursi ban penia dei bagi pai ba nama ka principal ki jungi ka long ba kan nongrim jungi ka long ba ban penjan ber pai ba connect ber pai ba sengap yo pai ba bat ka principal jo ka NPP apa ka jela ka jungi ba ngidon kam ban penyajan ban penjan ya ka sensa ka kada syaki pai ba tegi sansnem gila ya parti kam gila peni bar ila pekhe ru ya ka report ka kabangim kwa ban buri ai ru em ya ka ai ka ba ngiyo na ka development na ka soka pari ka ai ka banga ku memeli ngale aku ngam kwa ban buri kata nama nga syong ba upai ba u de ban tip ya jing trekam jungi ki sansnem kata ga dei ka ba nga kermen scam ba araja khatra hai po ban kot kartu ni poi se ka thong ka ba bule ya lamini ni poi ba kha ये की agenda की मात के बकong san ba kat kum ga jing chung jung ke ni election Thong Bak Mat. thong hi ki mat ba kong san ka long ba ka ba no kong bangin don ki an biang ki ban ya dai ya ki jing long ka pang jungi ban pen bit pen biang ya ki pampat la ban pen bit biang ni kisni kamut ban wan ra ki proper legislation la dari ban le da ka state government la dari ban le ka das council ka ban ai ki jing ya da ka pang ya ka jaj ben riu khasi bar garu jung ka jela ka jungi ban ka ba ni kwa baga nong stoin ngin haban phai sha ka weipat ka benta ban ai kam ai jam ki pai ba kalong ba ka ki kamut ka tourism sector ka bamut ki jing le jingok kai perthai bangidon ko mi ka jaka ka ba ka perthai ka tep ka jelami gila ka tep kari India ka tep ka bang tep ka nong khrum island katai kathain kamut nak du ka song sang riang delingim nong khnum ki dings iang ki sok paru ki lause pa katai kathain kamut ba ka dei ka wein di ki jaka ka ba itanatam bo ka jelami gila bat mata naka liang jongi ka soka NPP naga liang jonga kum nong mekmat ngila ai ka proposal ban develop ban pet itana je katai katai ka ba khnang bagi pajba na syaba kinwan ban jonga kai pat kan long ka lat ai kam ai jam ka mai keji di pajba jonga tan ka dong ka jingi ngai nuk sai pi ka sora
berapa persen nak ki pajak nong song senong jong ka sora kide ki breu ki ba imja na ka tourism sektor. Te hangapat ngaperkat ba jaga ai pat ko wei perkalat bagi pajak kin yok kami jam. Ka ai pat ki pajak kin yok ka lat ka mai ki ka wei ka tourism sektor ka bangi haban le. Ka balai ka jingroi ha pokiliang development. Lani ken hak rep keriang. Lani ken hak pulai ka putih. Lani ken hak lenti ki sengking ki surak. Lani ken hak umba mumdi. Baru koi ka jingroi ha pokiliang kalong ba hak sans nem baladep. Ka thong jonga man kening ong ba. Lara job election. Kaban kong ban pen poi surak haman kidong. Lara dei ban sna thamai lani ban pen bahas yang rong ya ki baladon pa. Kata ka di kita. Thong ban ka besau. Kabakum kasoka ka bayalam, kum kasoka kum ka EPP ka bayalam ni kisah pro jalan kita. Bila don lupa ka special focus. Kabumut ha ka bay dia bikin nong dak. Dakan nuk lanti ka bangila ban ai incentive, pala ban ai jingirap, ya ki nong rep ka ki nong jingri. Nama kum bangitip ba hamigila ka jungi 30%. Kamut 30% ki beriu ki im na ka rep ka riang. Kata ka di ko thong. Bat ka pakadu do kalong. We don't come ya ki jingit rilang perpanjang. Kai jing ketu ki junga kalong ba wat pet yang ah kumburiu. Laban don kanu ke jing sengau. Laban don kanu ke jing yeper. Henry ngaong ba pet ye kikang. Ba wat ai ba kata ke jing bisnis pihun politics. Genem pet shoot ye kikang ba pangile nang pang ni thai padang. Kamut ki ai ba ki jing le ba kin kam krau ban ye ki jing bisnis ki jing pihun hakan ko kan. तो फिदन के एक दाव को पलंग फिर फिल्मी मारन में सिम पिनang sanut ka ano kanu ka ini. Hi hausnam aja katra. Haga jing sisang ampai bakat bani election. Iba buan balang. Ipajba jong kanong sa assembly konstitusi. Na kanu ka daw gi yo iba ngala bandai wei na kinong ilam ubala ban pengkeladore kanong stay. Tengalalong emeli sansna. Yaki egi kam badang sa nga sanut nga kwa ban pendem. Ban nga kwa bagan hongstoin konstitusi jungi kan ya ring kado baki wei pat ki konstitusi ge badan pokok jela begila. Ni kampalat ban yikiru kata ka di katong. Bat nga kwa ban yi baga son hongstoin jungi hak wei singi kan kelong ke wei nagi sor kemut labanong ismat taun. Kaba kilat penroi kindon habarok kileng.